kayam riu kilaya penbor dau para jaj kado jong kado kasnam jong kasnam pidei ka kun klik po kia ong kaban fikir yu khiuja ya kaspa jong kayi pidei ka nong sumar jong kakur kaban penne ya ka khong hatu ki hun ya la ki jong ki khun thei sati ban penjabo ya kasnam urangi usembai udeban long ubapaka pidei ka kun khatu ka thei sati ban penjabo da kasnam urandi enrai gaong mit sim jonga ka sei da ka jing pha pri jong pi ko bai nga lau masudi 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 yêu niu riu po kia ong ken kaya ya chua ban poi se jingjot ayu fi yo I hau ne shri pasahap la ka jilla ayu re ka jadu ayu la ai ban modur ka fi nyau ben yo briu ba ka jing e ka long kum ulur step ban modur ba fi labu fi kendon kum u farisi hatu kam labiang bau dei upara kasi patip riu teplay kumangi hey no ya une ubriu bapo kiong chaba tan rong kan wan sho kata kaong mit sim jonga ka sei da ka jing pha pri jong pi ko bai ka dau masudi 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 ngan jin dala khamla ban long ka jingyam ya ka yeng balapra ka jongpi ka jing langwir ya ka tanga basida wat ka jing pa donut ya ka yeng ka jong ring ala